Ka jingpule na ka shithi baning kong uyo anes kalanong kabasaw, kadukod katkinday hadu arpuway, bad kalanong kabasan kadukod iway hadu usaw. Ngi iit na marba u Blei ken ula iit ning kong jingi. Tada uno uong nga iit yaw Blei, bad u isi yalaw para, ulong u balamler. Naba uta u bam iit yalaw para u bayoi, kumno ula ban iit yaw Blei uba yoi. Ya kani ka hukum nila yo na ukris, bajar uba iit yaw Blei, uday ban iit ro yalaw upara. Uta ubangen ba u Jisu ulong ukris, ulong ukhun u Blei, bad uta uba iit yaw ukpa, u iit ro ya ukhun jong u. Da kumni ngitem, bangi iit ya ki khun u Blei. Habangi iit yaw Blei, bat ngi ko ngu ya ki hukum jong u. Ban iit yaw Blei kamun, ban ko ngu ya ki hukum jong u. Bat ki hukum jong u, kim long ki bakya. Man la ukhun u Blei, ula ban job ya ka perthei, bat kani ka long ka jing job, ka bathom len ya ka perthei ka jinge jong ki ken. Ka ktien jong u try. Kasam hinyo po ar kadkod iway hadu ar, katsaw hadu katsan bat kat hinyo. To ay ya ka bor bishar jome ha usim ko Blei, bat ya ka hok jome ha ukhun sim. Ba sin shar ya upay jome da ka hok, bat bishar ya ki badok jome da ka jingle hok. Upelain ya ka jing jongki na ka jing ban ben, bat jingle jubor. Kasnam jongki kabakordor hakmat jong u. To imslem, to ay ya u kaksyar na sheba. To penlong jingdway na kabenta jong u shilenter, but kerpa jingker khu na kabenta jong u man la kasngi. To kakerteng jong u kan sa du junam, kanam jong u kan yay ne slem kat kasngi. To kibriu baro, kin yo jingker khu ha u, kijait ben riu baro, kin khot yo u, ubala kirkhu. Ka gospel kat kum ulukas pukuit kalanong kabatsaw, kat khot katsaw hadu arpo ar. Te u Jisu ulalit pai siya Galili, da kabor umensim, kanam jong u kalapriang kaleng kata kari. Ulahikay hagisinakok jongki, bad baro kilaya ro yo u. Ulalet siya Nazareth, ha ka ba la pinsan pinrang ba yo u, bat kumba ujule, ulalet siya kisinakok ha kasngi sabat. Ula yeng ban pule, ban ula ay hu, ya kakitab jong unong yutu lupa Isaya. Ula pliit ya kakot kli, par ula siyam ya kidkot ki baong, umensiam jong utray, udon hanga, ula pensle yanga, ban yalam ya kakubor bapa hagi badok. Ula pa yanga ban penbana ka jing light luit ya ki koiri, ban penpen ya ki matla, ban penlight ya ki basha ban ben, bat ban penbana ya ka snem jing sius pa jong utray. Ujisu la klibyang ya kata ka kitab, ula aino ha unong sumar, ban ula syong, baro kibriu ha ka sinakog kila petsa udungong. Kumta ulasdang ban kren hagi, kadakot jong ka jinto, papila yo sngo kala urlong menta kasngi, baro kila sngo sho jingmut, bad kila sngo lingo ya ktien stat ba ula kren, kila yo om day uni ukhun jong u Joseph, ka gospel jong utray.